Hero yo try. To khane ka por. Na ai khublei phi kerteng ab im jong Jesus Christ. Ubala sispa ye ka met pat ikem sim jong phi jonga. Ngasnyangu yo blei na marbau ai nga kane kalat sisin. Pangan yo ban sam ye phi na ka tin jong blei. Perlok na ong ipi. Wat la ka long ba khandit ru. Angai kan karkhu ipi. La phi pensak skor ka. Ye phai bat nga. Ka sithi jong Paul apostol cha nangkong sikinong korin. Khandai ka lanong ka khot ka ba ar pasau. Nangkong sikinong korin ka lanong ka ba khandai ka da khot ka ba ar pasau. Ki kintin ka ongum ne. Hato phim jutip bagita ki ba ye phet ak jing ye phet thong. Ki ye phet baro ken handre tang uwe ba peding ye ka price. To ya ye phet kumta ba phin rup yo. Kini kintin pangan ye sam ye phi kini ka por kini klip mat na ong phi upol apostol tho ini kintin cha ka balang korin handre omde tang sa ka balang korin handre ukuran ye phi ye ngaru ukuran hi kristan hi baro perlok totip ba ngi kristan ni day kita kinong yamare thong man lagasngi gidon ka circle ban yamare thong gidon ha madan thama ka jingi mare thong jong kristan malagasngi ka day bandon udon ha madan thama ka circle ban yamare thong Don't way bro, jong blay. Ong ini kentin. The world we live is not the playground, but it is the battleground. Kaperthai kami im, day kamadan yelek kai football, Andre day kamadan thama. Balay umne bro, namarusnyo thu ba, kajing im yu kristan. Uhap ban ye mare man lakasngi kumno kajing mare jong ukolong khnang bo ba unyo ye ka price tongin ye phai chphang kajing mare thong khandit in khampale jingmut ye kajing mare thong jong ki breu nga ongi pi sibun kajing mare thong ki breu ki mare thong ngene ka prothe kajing ye mare thong usipai uhap ban mare thong khnang bon sa selek bon long usipai ban long nong ya da jong gari lene jong ka state kumta khuna school ru udon ka jingi mare thong sibun jat ki jingi mare thong pa prathai ke mare thong tongin sim example kumno ngin long kita kinong mare thong ki jong blay ki ban cha selek Kiban yo ka price kumba Paul apostol o. Unong ye mare thong. Kabanang kong kalong. Haba umare. Haba interest, haba usnya tunat ban long nong mare thong. Uhap ban kier na kabam kadi. Umdei ba unbam klumar. Umyo ba unbam kat ba umon umay. Khnang ba unla ban practice ban unla ban ye phet ye kata ka jingi mare thong jung uhap ban bam ki jing bam ki be de kat kum ka jing kwa jong ka met jong u khnang ba ka met jong ka long ka bakoj ba khia ban le ban practice ban exercise man la ka step khnang ba ula ban ye phet ye kata ka jingi mare thong perlok nga ong ipi Kajingnya mare thong jongi ki breu jong blai ngim yo ban ye bam kat ka bangimon ngim yo ban bam ngim dei ban bam kumba ka perthai ka yo ban bam bandi kiat bandi secret di biri bandi ki e ki ba ka perthai ka ladi namar ba ka ktin jong blai ka ong kumno
wat pensrim yelade wat kane ke perthai ngimde ban bam klumare ke jing bam kat bengyo hanre ngidei ban bam kumno blay kwa yangi ban bam ngimde ban bam kat bengyo kum ke perthai ke bam kedi ngidei khun jong blay ngidei ban tip ikata kabaar unong ni phet thong udei ban practice ban exercise man la ka step khnang ba unlong fit unlong khlan ke met ka phat nga ong ni phi unong ni phet thong la ban khi na ka jing thia ban le phet ban job ban yo ya ka to ka kop namar nga nge la do practice teng don sipon ki bro ki kamai ki po ki long kemet ke basentut balai namar kim sem bangin long kita ke ba fit bangin long kita ke ba khlan kata ke jinget how blay ni day ban pulai ke tin jong blay ban duai ban wan hajan jong blay man la kesni kata ke de ke jing exercise jongi unong yip mere thong day ban exercise tang chi step ar step panre hagro ko por bo light day ban practice haka por step ne haka por janme haka por siteng snil ne haka por sni paro ki por haka ba usnya tanat u haban practice khnang ba long fit ya phi ngaru haka jing long sim ni day ban pulai ka tin jong blai ni day ban wai man la ka por bat man la ka winit habang snow like lut khnang bangin long kita ki ba fit haba ka jing kawan ngin om kan randin namar ngi pendap de ketin jong blay ka jing em jong namar ngi dua ngi slok par blay man la ka klima ka pon ki balai unong mare thong udai ban bot kat kum ki an kirul balabu subuh mentah ukuna skol haba yu mare hamadan uyu mare ye karon ka ba chispa metaris ki kina skol haba ki mare don trak ta de ulan ladau tau ukuna skor ukras trak ka bamut yo ban ye pet ladau long maknau banang kongru yo ya ka price balai namar ba pet kat kum ka an balabu na ongi pi hak jing sekri jong iru nyem dei ban tare klumar ban sekri klumar bangin lekat bamon tang bangin poi sekata ka thong tang bangin yo ban tang bangin yo ka price ublay ai price si pi nga rekum ta larangi cross track ka bamot larangi mle kat kum gomon jong bay ngimla ban yo ka price namar ngi cross track namar ngimle kat kum gomon jong blay ngilet kat gam ngi kwa ngi mon re tang ban pan poi sekata ka thong dei kum ta ublay sha kum ta kamat ke basau kolong unong ni phet thong haba u phet phi in am la do kolon ru pet sedin sene setai ukhi nang to uyang bia phet bet chekmat nga ong ni phi perlok hakajing skri habangi kelon teng habangi or ngi hap wat juk kunrandin wat juk pet ka kiba risa narut jong kamadan kiba kenoi ye pi nga kiba ong sipun sai kitin hanre ngi de bandon bet ka thong upol apostol ong sakinong room frakal nong ong ladangi nu jor
ya ka ba ya ka jingjar ka bangi sya menta kamlong ka ba ringi pet ka thong ka bo blai ubo yangi perlok nga ongi phi ladangi ngila ban le ya kini gi an ha ka jing mare thong jong briu south liki mat gi banga ong ka banang kong ka dei unong mare thong yo ban bam klumar yo ban bam ka ba perthei ka bam sakawei unong ye mare thong dei ban song that en re dei ban practice ban exercise man la ka step sakawei ka long unong mare thong dei ban but kat kum ki an kirol dei ban cross track kawei pat ka bakhat du ka long unong ye mare thong haba yo mare hapan pet chekmat la long kat balong chia kat bajia hakajing skri jong phi jong nga ong phi ni dei kinong mare thong man la kasngi ukristan udei bandon ka mensim ba udon na kajing ye mare thong kumno mare thong ublei upha e phi nga sa kaparthei dei bangin long kita ki breu basnya bangin ka parthei ka long ka jaka song ne jongi kani ka parthei perlok ka long ka jaka ka bangi song basa totip ka ying song ne jong phi jong ka dei hangta habeneng ka bo blei ulap pangkre yangi kumta ki gi jingle jongi man la kasngi kata ka dei ki jing mare thong kumno blei ai ka price ai ka bainong ka tin jong blei un ai kat kum ka jingle nga ong phi perlok yang skrio blei yang ban yalap ka tin jong blei kata ka dei commission jongi ban ye mare thong ni le kloi ni aman pembena ban phlai ka teng jong blei yo le se ni de tang kita ki kristan ni long ki kristan gi bakha ha ki kristan na du dang rit ngalong kristan asia sorong ngalong kristan nga ong kumta han rei kata ka jingya de bat uple pat kamdon Johnny Way kintin ba ong kumne Christianity is not the religion, it is the relationship with God. Ukristan bersisa dei kanim kerukom han rei kadai ka jingya de bat uble perlok nga ong ipi ka jingya phet thong man la kasngi habangi pet menta kalajan ba ka por ba ublei un ai ka bainong ka price kumno ka jingle jang phi jang ha ka ne ka berthei kumo bangai ni phet na am ni mare na am ni ka thong ba ublei ong yingi habangi pet ka berthei menta ka berthei ka badap ka jingdum balai na marba kinong mare thong kiduna Ngata daw Paul apostol ong sibun ki mamare tang uwe uwa peding ni ka price nga ong ipi perlok habang idon na kajing mare thong kan mau itene ki south li kimat kumta ngin yo bet ya ka bainong bengin long ki ba klan bengin long ki ba ya phet ba khnang ba ngin long ki ba job paro hakasngi ba blay ubishar on ai ya ka price ya ka painong jongi ga bengi le ka perthei kumno ki jingle jongi kilong ki ba bahane ki basniu ne kita ka de ki jing mare thong jong phi jonga kristan lada ka long ba bha ublei un ai bainong ki ba bha lada ka long ba basniu ublei un ai bainong kat kum ka jingle jongi perlok lada pisnyo ba menta pidon piklam don kata ka mensim ba ong kumba pol ong pangidon ka jingya mare thong khino yang no mare ka thong sim ga ktin jong blai bring ye jisu christ tore di ban fis ki jing ban yele ki jing namar nga ong ipi khambha ba on long ba on long kristan namar kristan chibun ki jing uhap ban praktis ku mga ong ipi uhap ban yait leng ba khanang ba on yo ye ka price ngangit on amlong ka ba ingi ladangi don ka jingya de bat blai lada blai
lara phi mat manga iwan khmat jong blei man la klip mat in wan he kejat jong u don ka jing e ka bala ban ka I phi nga hanre in long ba kita kinong yo e ka bai nong perlok nga ong I phi haba pet e ka thei manta ki breu ki mere thong ya ka spa ka phau ki breu ki mere thong ya ka jing tre jong ki kisnai ki jing kisem ki don ka ta ka jing mere thong ka ba dei gat kum ko mon jong bre ngam ong ba dei ban snai ying hoi ka don kam ban snai ying an rei ni kample jing mot ye ka ta ka ka ba jong ka perthei ni plan ni ka pisa ni chane ka pisa ka bi yo man la ka sni ni snia ba bi yo ka pisa nin long kita ki ba dap ka jing im jongi im kan mau yo blei ngim don kam blei bi ngi dap ni bien ka tin jong blei ka ong to kan cheu ye la de to kan cheu yu ka spa habnen namar ba ka hapot thei dang don ki khnyang ki sarang ki ban lute ban tu yu to ka pisa nga ong I pi ki mi yo ka perthei ki long tang si por habangin yap nang ne ngin let show blei namar ngilong ngiwan brir se ka perthei thli ngin let show nong tha thli kum ta blei don kam mi ka do not bat ikam sim jong phi jong a kum no ka jing mare thong jong I kaya de ne am kat kum komon jong blei la ngi phet hapo jong truck blei on ai bai nong hapo jong truck la ngi cross truck ngi ya chene blei on ai ka bai nong snyau ba ye mare thong ha ka pure ka chin jong blei ha ka ba le ya lap ha ba le pen shat ban I gitu ki brio ki badon ka jingpang ka jing sitom khamtam mata ki sni ngi I ba sibon ki brio ki bakerni ha ka drops ha ka kit sibon jat ki jing kerni ki brio ki ya kendu perlok nga pi dei baki snyau ba to ka jing kerni teng ki perlok nga selok ki ong ngi kwa ban laj tang bang ngim laj namar ba iklam pet kum gitu tongin pet pengin duai nak mata jong ki pengin launo yo to tulai jong soitan bate ki khnang bakin long kita kinong yemare thong ki kum gi bangai perlok hangai kene tin jong blei kan long ka ching ker khu yi phi khublei sibon ka tin jong blei man la ka tayaw nga ai hanre ka long ka balang kot la ka long ka balang kor ngai kan long ka jing ker khu yi phi yo la se man la tayaw man la ka por phi juk pet na ki bastor ki recra jong blei phiyo ka ching persle phiyo ka bakrau ka ching jong blei hanre nga ong I phi ka barir don kam ka barir rupan pendap I ka chok ka bakrau haba don artli kiding la do way u khama po hanre don kam ban ai bam uban perkat ye une bahajrong